Sa sisian pat nakaliang jong i Good News TV ngimla klan babanpaw ya ka jing sngongo ublay alam ubala donengkat bat ngi kum ka Good News TV ha ka jing atlinti ka jongi lingba jong kini kisngi kibnai kisnem kibalalit no kamta me ha ka jing persang ya ka ban besa ya ka ktien ka jong ublay la ka long lingba ki devotion la ka long lingba ki Bible study bat ni aingo ublay ba ublay syum la eno andre ulay don dekat lembat ngi bat ngani syam bat phi lengba jong ni ubnai baro shibnai lengba jong ki Bible study ki bangi ju wan lam shapi man la gasngi palay jong datayo bat menta ubnai ngan yo ban ya don dekat lembat phi lengba ki Bible study bat ngangai ba ublay un ya lam un don dekat lem bat ki benta baro bat kham tame ki jingi kai lingba jong kini kaktien ke jong ublay. Para shwa ya ka bangin poy siya kini ka Bible study tungin pendem how blay ya ka jing duay. Au blay bok pa jong i bahabneng ni aingo ya ka jing don kat ka jong mi ko kenrat bait lembat ni bat kerpang bamala penyo angi sa jisen pat ya kini ka lat ban snap ban sha score ya ka ktien ka jong mi ken mau kerpang ya law jong shakri bat penan kamru ya hagani ga janmit na gabenta ka buram ga jongme balimba ki kentien baro ya ka bangin yo snow hagani ga por ai ka no ga bor bat ka jingkershan bor yang i wei pi wei bangin ang la ya ka ban nang penjanai ya ka jingadei ga jongi bat mi ko kenrat bein shim ga ni ga por snow ya ka bangu na ba ka kerteng ga jamu chi sungi duai amen ka benta na ga tien ga jong blay kaba ngalapin siyong nong rim ya kini ka Bible study ha kini ka por kalong ya ka bangila ban siyem naga gospel ka jong Marcos kalinong ka bapra bat ka dekot ka balay pusaw ka gospel ka jong Marcos kalinong ka bapra bat ka dekot ka balay pusaw kikentien ki baong kumni di habaw lakot ha yaw pat ba lembat kisenran jong ula ong haki jar ubaman banwan but na din jonga ay ba unlen yala di bat un ba yala kading na bat un but yanga ya kini kijo kikentien ngila ruban syem hakiway pat ki artli ki gospel kata ka gospel ka jong Matthias kalinong ka bakat rio ka dekot ka ba arhusaw bat ka gospel ka jong Lucas kalinong ka bakandai kedekot ka arpulai sya yang angan puli lang ya kini kedekot namar baling ba jong ka Bible study nga kwa bangine pet lang ya kini kiju lani kini ki weipat kedekot ki badon ya keju ka jingmut bat ya kiju ki kentien ki bau Jisu la kran ka gospel Matthias kalong ka bakat rio kedekot ka arpusaw ko ong onda kumta u Jisu ul ong hakisenran jong lara unu ru uman banwan na dien jonga ay ba unlen yala di bat unra yala gading na bat unwan bod yanga haga gospel ga jong Lucas kalong ga bakandai ga kot ga arpulai ko ong ula ong ru haki baro lara unu ru uman banwan na dien jonga ay ba unlen yala di bat unra yala gading na halakasngi bat unbod yanga kapang ya kabang akwa bangin epet lingba jong gani ka Bible study kalong ba la kading na u Jisu u kot yang iru amtang bangin nget ha Henry bangin long kinong but ke basisha ki jong bat abang apai siya gani ka benta ngiyo bakini ki dekot ya ki bangang la puli baro lai teli ki dekot ki kren syapang kador jong ka jinglong senran lani the cause of discipleship bara ka kren lani hangni ka kren bakum ki senran ngihapan ba ya gading na ngihapan len ya ladi bat ngin bodru yo Jisu bat hagini ka por kumbangal ong ngakwa ban shim tang ya kani ka gospel ka jong Marcos kalnong ka bapra ka kot ka balay pusaw ya ka bangan kren halor jong kani ka pang ba la kading na kay ka jingmut ka basisha habaw Jisu ang ba la kading na larifipet bahaya kini kikentien u Jisu u ong lani ukren ya kini kikentien
tang hadin kindiat por bau dep banye thu lupa baka day u baun yap bat baun mi pat hagasngi ka balay ujisu kwa yaki banget hau bakin sngau thu balara kidai ban bot u kihap ban yadu nagani juk kalenti kaba uday ban yad bat kani ka syai baharu haki dekat ki babut hakaba ujisu ong naba uno ubamand ban pin im yala kemensim undo no yaka kani ka thau baka jinglong kristan jongi kamlong kabesuk ujisu ong hangi ba yala gading na kawai ka bang Hashem balay ba hakakot ba kasi ga jongi haga gospel ga jong Matthias kung mga lapuli mene kalunong ga bakat riyo ga kot ka ba arhusaw but haga gospel ga jong Lucas kalunong ga bakandai ga kot ka ba arhulay ka tho ra la ga ding na kat ba ga gospel ga jong Marcos ka tho ba haga jing sngong tho barit jonga kanu ka bangidang la ban ra ka di ga sting Henry ka bangihap ban na ba kata ka di ka bakam kia kata ka long ga jing sngong tho ka jonga but kini ki arngut kinong tho gospel Lucas bat Matthias ubo da kaktien ra la ga ding na kat ba Marcos ubo da kaktien ba but nga Shem balay ba kini kibo da kaktien ra bat Marcos ubo da kaktien ba kadaw kalong ba kaktien ya kabala Shem ya kani kaktien ba bat ra hangni kawantang na gaway kaktien Greek bat kata gadi kaktien airo bakani kaktien airo kakit ya barong arti ligi jingmut ra lani ba bat Marcos ubu da kaktien ba la gading na namar ba Marcos utho ya gani ka gospel jong utho siya ki kristan ki ba don harum ki ba matru ya ka jing syapin chitamben bat ki bala ju syasa narpnaru namar ka jinget jongki hau Jesus Christ bat habau Marcos utho ba lagading na umut ban ong yakini ki kristan bakum balong utu brio ubala syak penrem ubala syak krenben namar ka jinget jong hau Jesus Christ uba lagading na ban let sya kata ka jaka kabau day ban syak hagading na kumta ngiru ngidai ban ba yala gading na bat nga syemru bakani ka jo kaktin airo lani ba lapadan kam da kisipay rom habakila kot yaw simand uba na kirani baun ba ya kading na kabaw Jesu laba habaw let siya katagajaka ya kabalakot Golgotha kat kum ka gospel ka jong Marcos kalinong ka bakatsan kadakot ka ba arfuwe habaw Jesu ong ya kisenran ba lagading na kadai kani ka jingmut ay baka percay kan penrem yang i kata compare ay baka percay kan krenben yang i kata compare Henry kumu brio bala sya penrem ngini ay ba ya gading na namar ngi ba kumbaw Jesu Kristu ula ba ya lagading na nagabenta jonga bat jongpi but nasngaw tanadro but nabaro lai taligi gospel kadai pat tangga gospel ka jong Lucas kabaw ong but udabu di ni kentin hadin ra lakading na halagasngi lani hagi way pat ki kentin ra ya lakading na manlagasngi Lucas urat ho ini kentin man lakasngi lani halakasngi kabamut baka jinglong kristan jongi kadai banlong man kasngi ay ngin ra bat ngin ba ya laka jong gading na bat kini kaktin Greek ya kabala shim ya kini kaktin man lakasngi lani halakasngi la shim na kaktin Greek God hemerent kabatho bamday ban ino wat si klimat ru ndai pandan gap Henry man kasngi ngideban ba ya ka ding na ka jong Jesu Christ ha ka jing im ka jong hi but tung ini pet kambnya kamun ayu haba Jesu ong ya kisenran ba la ka ding na
kat kum gani gadekot kabangala pensyong nong rim Marcos kal nong gabapra gadekot kabalay pusaw. Bat kenang bapila ban snow thu. Bat ban yo kem lani ban yo batru yang ni Bible study hage ni por. Ngakwa bangine pet ya kilai tili ki jingmut. Bat bangan sedang ru da kilai tili ki si hage tien pareng. Kenang bapila ban yo ya ke jingmut ka basisha syapang ke jingmut ke jong Jisu habau ong ya lagi jong kisenran bakin ba lagi ding pna. Ngine pet ya kilai tili ki si. Lani larang ong hage tien nong way ki 3 C's. Ngine pet ik lai tili ki si hagaktin pareng. Usiu beningkong. Habau Jisu ang ba laga ding na Ukren ya ka choice. Ukren ya ka jingjit. Ka jingjit ka bangi hap ban jit. Bat sisien bangi lejit ban but yo Jisu kamut ngi lejit ru ban ba laga ding na. Snoutenat bau Jisu bau kot yanu penbor nrei uang lara uno umand ban but na dien jonga unba laga ding na larang imon kamu ka choice ke jongi ka jingjit jongi ban ba yala ka ding na bat kum ta usi ubaningkong ka choice ka jingjit ban ba laga ding na ka jingjit ka jonga bat ke jong pibat snow tenat mau Jisu au khot jupen bor u ayang ia ka mon lai lui bangin jit langi mon ne ban jit ban but yu langi mon ne ban jit ban ba la ke ding pna ke choice ke jongi bat nge snow tenat ru habang puli ya kini ki sau gospel ba u Jisu jukular ya ki banget ki jongu lani jukular ya ki nong but ki jongu balar ki jit ban but yu kin matang ya ke jingsuk sudah umong kumta uong lagi jong ki senran jong haga gospel ke jong Matthias ke nong ga shipo ga khot ga balai busau uong wat mut bangalawan ban bu ya ke jingsuk haga perthei henry ya ke wat nang ta ukran shushu ya ki banget haga gospel Matthias ke nong ga nyo ga khot ga khat sau uong bangi di ban yat ling ba ke lenti ga kim u Jisu habau khot iki briu bakin wan ban put yu shim kular ya kalenti ka besuk u ya thu lupa yaki jing ki baki ki ban mat habaki bot yu tama ka shong haki laki man em ban jit ban bot yu Jisu namar bau Jisu kwa ban don ki babot yu ki ban ong ngadang mut ban dala bot yu Jisu ondang la long kristan nganum mat jing shu kinong yalam ki basisha kim jukular yala kinong bot ya kalenti ka besuk layathu syapang Winston Churchill hakapor jong gatmaba ka maar habula shim ya ka kam kum unong yalam ka ei ka bau ong ya kinong bot jong ngan sya yang ngan ong kum bakalong ka ktin nong way wong I offer you blood toils tears and sweat ngaturwa happy ya ka snam ya ke jing tresitom ya ki umat bat ya ke sep ni puli syapang ukari baldi unong yalam ubakrau jong kari Itali haba ukren ya ki shipai ki barang wan ban rung thamai sya ka kam shipai hapo ka jing alam jong ujupenan kam ya kini ki kentien bat wong kum ni I offer neither pay nor quarters nor provisions I offer hunger thirst, battle, and death. Let him who loves his country with his heart, not with his lips, follow me. Uang ngam terwa pi ke jing sio. Lani ki yeng ba pin shong pin sa. Ni ke jing pendap ye ke jing don kam jong pi. Pen ban nga terwa pi ke jing syatangan ye ke jing sliang ye ke thma ye ke jing yap. Ban ayu tau ba it ye ke ri da ka minsim om da krim yang shentur un bot yang ha. Uji suru habau khot ya ki briu uyat hu ya ka jing shisha bahaba ki wan ban bot yu ki ban len ya ladi haba ki wan ban bot yu ki ban ba ya ka ding pna haba ki wan ban bot yu ki ban ya ya ka lenti ka bakim bat ka choice ka jong ki ban jet laki tre ne am ban jet ban bot yu Jisu bat ban ba ya ka ding pna ngasngau thamula
Bakidon hagini gisngi kinong yalap kibayalap bahala ki bot yo Jisu pinyo ya ka spa ya ka po lara fi bot yo Jisu pinyo tang ya ka jingsuk suda Henry ka tien ka jong ublay ka krenshai bakum ki banget niya banyat ya ka lenti ka bakim u Jisu ukular ya ka dingpna ka bangin ba bat ka jingjit ka day ka jonga bat ka jongpi bat abau Jisu ukot yangi umpet ru ya ka jingla jongi upet ya ka jinglong la kloy ka jongi ngajupenan kam barbo dagan ka kintian banong jupet ya ka ability upet ya ka availability ka jongi hatung ilong la kloy ni em bat ngi kloy ni em banjit ban ba la ka dingpna habang ipuli ya ka Bible barok ka way ublay jupenan kam ya ki brio kibarang ka jingla upenan kam ya ki brio kibalong la kloy ban ba ya ka dingpna upenan kami ki brio ki ba kloy ban len la dia ki ba kloy ban jit ban but chi sha yo Jisu bat ban len ya la ka jong ka jing im la ya tho shapang utau Andrew Van Devil uba shikitai kiri Europe la jutip yo da ka wei ka kerteng bat la jutip yo komuta u brother Andrew udai ubana Netherlands bat udai missionary unong seng ya kata ke Christian organization ka bakiong ka open doors. Bat la jutip yu da kiri communist kumuta unong kaitu yu blay. Bat kat hadu bakita kiri ki ba persya ya ka jingalap ya ka gospel. Ki ju kot yu bat ki ju sin yu da ka way ka kerteng bat ki ong yu God's smuggler. Lan yu unong kaitu yu blay. Bat ngasku tenat bau brother Andrew utho ya ka way ka kot but why kerteng sendan ya kata ka kot dah kata ka kerteng ka bakini ki brio ki jusin yu utau God's smuggler but why kerteng ya kata ka kot God's smuggler but hakini ka kot utho ya kini ki kentien ki basngau tanat maap yang ngan bu kum bakalong uang God does not choose people because of their ability but because of their availability. Ublay ujiet ya kibriyo umday namar kajing la jongki. Ujiet ya kibriyo namar kajing long la kloy ka jongki. Kajing long la kloy ban ba ya kading na. Kajing long la kloy ban bot ya Jisu. Kadi ka choice ka jong a jongpi. Balarangi bot ya Jisu ni jiet ru ban ba ya kading na bat kadi ka choice. Usiu baar. Usiu baar ubang iyo ilim bagani ka dekot kalong. Baka ni ka ka kren ya ka compensation. Larang abu akaway ka kentien ka kren ya ka reward. Ya ka bainong. Basisin bang ila jiet ban ba lagading na. Kadon ka compensation. Kadon ka reward. Kadon ka bainong ya ka ban ay hanga bat api. Kadai ka nong ka bang iyo om namar bang ile iyay. Hanray kadai ka nong ka baublay uayangi namar ngila jiet. Ngila choose lani ngila shim ya ka choice ban jit ya Jisu ban bot ya ban ba ya ka dingpna but klempep habang ngila jit ban bot ya ban ba ya ka dingpna ka don ka reward ka don ka compensation ka bainong ya ka ban ai na ka banta jong a jong pi u Jisu wang ha ka gospel ka jong Marcos kal nong ka shipho ka khat arpu kundai hadu ka balai pho uang hinrei u Jisu udayat ho uang Shisha nga ong api, don ubala ino ya ka ying, lani ya ki himmen ki himbaw shinrang ni kentay, lani yung pa, lani ka kmi, lani ka tanga, lani ki kon, lani ki bri na kabenta jonga, bat na kabenta ka gospel. Henry, unyo diangken, shispa siya ya kata minta hagani ka por. Ya ki ying, bat iki himmen himbaw shinrang bat kentay, bat iki kmi, bat iki kon, bat iki bri dalem, bat ya ki jingle ben, bat aka pertay ka bansawan, ya ka jingim ka babam jukun. Kata ka di ka nong ka bangingin sa'yo. U Jisu wang habang ila jiet ban ba ya ka ding na, ka don ka bainong, bat ka bainong o Jisu haga ni ka pertay, nginyo shis pa siya. Nakita ki bang ila ino, nakita ki aka, kibangingil ino siya din jongi. Ngin yo, she's pa siya, haga ni ka pertay ka baminta, bada ka pertay ka bansawan. Uang ngin yo, ya ka jingim ka babam jukut. Kata ka di ka bainong, kabangingin yo, she sin bangilaw jit, ban ba, ya ka ding na, ban bod yo Jisu.
Jisu ong ru. Haga gospel ga jong Matthews kal nong ga shipo ga khot ga balai pukundai. Uang uta uba shem ya laga jingim. Undu no ya ka. But uta uban du no ya laga jingim. Nakabenta jonga un shem ya ka. Kabamut shem ya ga jingim ga bashisha. Kabalong ka jingim ka babam jukun. Kan mau ba kadon ka bainong tang ga ni ka perthei. Ri ka kham sngu tanat kalong. Kadon ka bainong shalendet jonga ni ka perthei. Baga ka perthei ka ban sawan ong Jisu ngin yo ya ke jingim ka babam jukun. Kalong ka jingkot yang nga ba di pi na markata bangin jit ban bot yo Jisu nga sngu tanat ya ki kentien ki jong Billy Graham. Ya ba ong ya ki kentien. Wong there is no halfway in the Christian life. You can't give 50% to God and expect 100% from Him. It's all or nothing. Wong kamdan kabatang shiteng linti hakajing im jongi kum ki Kristan. Pinumla ban ay tang 10%. Kat ba pin kmi linti no blay 6%. Kasyong tang larangi ailut baro. Lani ngim IAA. Kamdan kata kabangin IT show blay tang 10%. Larangi IT 100% show blay. Larangi kloy ban jit ban ba lakading pna klempep nginyo shispa na ka shispa ya ka bainong hagani ka perthei. Bara ka perthei ka bansawan nginyo ya ka jingim ka babam jukut. Katangani ka bainong ka bangin yo. Usi ubalay. Bat ubakaddo bat ngan penkut hang ni. Haba Jisu ong ya kisenran ba laga ding pna. Mday tang butho ya ka choice, mday tang butho ya ka compensation, ka jingjit lani ka reward lani ka bainong. Henry usiu balai haba Jisu ong ya kisenran ba laga ding pna. Ukren ru ya ka consistency. Kaktian consistency kamut regularly. Day banle man gasngi. Haba ba ya ka ding pna kam day shisien lano. Habang iba ya gading pna kadai mangas ngi kijing kibang ya kendo aga jingim kim day ban pendo bor yang ngi nakabangin ya iba ya gading pna ka jong Jisu Christ ting ting kibrio habala ban ya kijing ki snow that wat ban ba ya gading pna don give up hiding no don shibun kibrio haba ya kendo ya kijing ki jukli jingkli yo playru ki klet ba ka jingim Kristan kadai kabang ya ban ya galinti kim Bara bangila jit pan ya galintikim. Ho ngin yo ya ka bainong. Klempep ngin yo ya ka bainong. Bat kumtangi de ban yai ba ru man kesngi. Umdei bangin ba tangha besuk ke pertei. Umdei bangin ba ya ka ding pna tangha bangi mat ya ka jing suk sudah. Henry warap deng jong jing ngin yai ba ya ka ding pna ka jong Jisu Christ. Henry ka besnop pla bat kiba bun kalong. Bahap deng jong jing kiba kia kendo. Ki kloy wat ban bu jing keli yo blay. U Philip Yansi way na kinong tokot kiba kraw. U to ya ka way ka kot. But ula ay kerteng sunan ya kata ka kot na ka jing ud ka jing gibriw haba ki mat ya ka jing Kamta haba ki persang ban ba ya ka ding pna ka jong Jisu Christ. Haba ki persang ban bot ya Jisu Christ. But haba ki jiet ban ba ya ka ding pna ka jong u. But haba ki mat ya ka jing ki ud. But Philip Yansi utho ya kata kot badu ai kerteng sedan ya kata kot da ke jing ut jing brio haba ki mat ya jing badu ai kerteng ya kata kot where is God when it hurts shanu blay haba ngi dan pedeng ki jing bat ki jing le don pun ki brio ki bot yo Jisu tang haba sngau ha so miat haba ngi yo mat ya jing kerku bada bangi mat ya jing ngi kloy ban paidien nau Jisu Henry ka jingkot yang ngi kalong bangi don kam ban ba ya ka ding pna man gesngi. Ling ba ka ding ka jing selok, but ling ba ka ni ka Bible study. Lasingila ban keli. Kumno Jisu ong tang yangi bangin ba ya ka ding pna. Lani kumno Jisu ong yangi ban le ya ka bakat kani bangin ba ya ka ding pna. Ngan ong ya pi ba Jisu unum ong yangi ban le ya kanu ka ba mau daladi unum patle. Day namar ba mau laba ya ka ding pna na ka benta jongi. Ukwaru yang ibangin ba ya la ka jong ka ding pna. Day namar ba ula le shwa ula long ka nuksa na ka benta jongi. Siya yang angan penkut da ka ni ka jingit ho kana. La sige ba pulik history fitip ya ka ni ka jingit ho kana. La ya tu siya pang usim Alexander Ubakraw.
Habau pen kre ban lek ban yele yos im Darius. Ule yalam ya ka kenhun sipai jong u hakata ka jingat lenti kabala tip haka history kum kata ka Wonder March. Kadi ka jingat lenti ka bapla haka history. Haka boleh yalam ya ka sipai jong u ban yad hadu lai pulai spa furlong. Lai pulai spa furlong kiong 3300 furlong. Saya ken mapilara 10 kilometer kalong sau pon kendai furlong. Lai pulai spa furlong kalong katno kilometer. Lesengan happy bapinya ken hadu katno spa kilometer kila di banyat. But hakata ka jingyat lenti ka jongki. Kidon shibun kinong boot ki jong Alexander. Kibala that, kibala jrem, kibala snow terkong namar ka jing bam don But don na preng jongki kibala knyum, but kibala yakwa bandik pai no. U Plutarch, u bala Greek historian, habau tho yagani ka jingja u yatho. Bau ang anda habala poi shiteng lenti. Kidon kinong Macedonia. Kibala tep yaki hakita kilawas ni ki jongki. Bat kibala penkit haki kada ki jongki. Bat apa kila yo yos Alexander bau yat yakita ka jingat kila snowsen yaki. Yo ngamut manong. Bat kila terwa yakita ka bakin ai yo Alexander. Bat kila te hakita ka kenja jingdiang ban ai yo Alexander. Bat Alexander habau lepet ulam mut bandi ya kata ko Henry ula kumpai dien ban ula pet ya kisipai ke jongu ban ula pet ya kata ko ka badan kita kelawas ni uang bakani ko kanum dablut ya kini kisipai ke jongu baro ban uang susu la datang ma undi ya kani ko kibabun kinno mensiem ban uang haki kentien ya kibala tho kum ni hakaktin nong way uang if I alone should drink the rest would be out of heart. Larang ngamar wengan di kibabun kenok mensim no. But kumta Alexander ula kentat bandi ya kata ko But ula yat ringkat ba kita ke sipai ha kata ke jingyat. But nak ke jingle jong Alexander kal I mensim ya kata ke sipai ke jong Ban yai but ya ha kata ke jingyat lenti ka pelatam ha ke history. Ngakwa ban ongru u Jisu ula long kanuksa nakabenta jongi. Ula ba ya ka ding pna ban let shakulum Calvary nakabenta jongi. But ula long kan nuksa nakabenta jongi. But ding na takadaw ukwaru yangi. Bangin ba la ka ding pna. Ay na markataling ba ka Bible study. Ngirungin skong tu ya ka jing don kam. Bangin ba ya ka ding pna. Ngin ba man gasngi. But ngin ba ya ka ding pna. Nama ka ka jing jet ka jongi. Nama ngitip ba ka ka bainong ka bangin sayo. Tang ka ka pertay. Henry ka pertay ka bansawan. But ngin ba ru ya ka man gasngi. Ublayin kurku yangi. Ling ba jong ka Bible study. Ha ka por. But ngan bu how blay ka jing duay. Kerpang na ka banta jong pi ka pet ya ka program. Ba ublayin ay bor ya pi. Ba pinang la ya ka ba nang IT ya di show chisu. But manayay ba ya ka ding na ka jong ha gisngi ki por. Ki manang wan baro. Tingin pendem ha ka jing duay. Nyahingu yami ablay na marga jingdon kat ke jongme lembat ni kerpang haga bamala ay hangi ya ka ketien ke jongme ka pengen mau yangi ya ka jingdon kam bangin yai ba ya ka ding pina na marmela ba ya ka ding pina na ka benta jongi me khatru yangi balarangi mond ngin bot yami ngin ba ru ya ka ding pina ya rap yangi ko kenrat me yin ay bakan long ka jing jet jongi ru ha ka ga janmet bangiru ngin jet ban ba ya ka ding pna namar ngitip pa ganun ka painong tang agan ka pertay Henry wala ka pertay ka bansawan bangin yo ya ka jing imbam jukun ya rapru yangi bangila ban ba ya ka ding pna man ka sngi man ka por man ka klimat jong ka jing im jongi wala preng ki jing ki babun ki bangi dei ban nya ding ba kerku ya barok ki bapet ya ka program kershan bor ya ki ha ka jing persang jo ki ban bot ya me ha ka jing persang jo ki ban ba ya ka ding pna ai bor ya ki kershan bor ya ki ha preng ki jing ki bakila ban ya kendo knang bakinang la ban ya ba ya ka ding pna jong me hadu ka bakut jong ka jing im jong ki sngaw ya ka bango na bakini nga pa na ka kerteng ka jamu try but unong penem jong yu Jesus Christ ulong ju menementa but shadu ki artaba ki bam jukutru Amen. Tublayin kurku. Ya pi baro ki bapet ya ka program. Nagabenta ka buram jong Amen.